Sdang u Messi da kaba shong bench mynta ka step ha ka jingïalehkai paralok hapdeng ka Argentina pyrshah ka Honduras, katba dang thep kol u Lautaro Martinez lyngba ka penalty. Katba pynliem noh ka Belgium ïa ka Tunisia da haduh 5 la not kol ha ka jingïalehkai paralok ha ka sien kaba ar. Ha kaba ka Belgium ha ki ar sien ïalehkai paralok ka la jop baroh ar sien. Ka la pynliem ïa ka Croatia da 2 la not kol bad hynnin ka janmiet ka la pynliem noh pat ïa ka Tunisia da 5 la not kol. Katba ka Portugal ka la pynliem noh ïa ka Chile da 2 la 1 kol. Ha kaba ha ka kylla miet ka Portugal kumjuh ruh ka Chile ki la ïalehkai sa tang mar 10 ngut ki player. Da kaba ïoh red card noh uwei na ka liang ka Portugal bad uwei ruh na ka liang jong ka Chile. Bad kane ka jingïoh red card noh uwei u rangïalehkai jong ka Portugal bad uwei jong ka Chile ka dei hadien ba ki la kynrup kine ki ar ngut ki player. Ha kaba wat la ka dei tang ka jingïalehkai paralok ka friendly match, hynrei ka la poi pat haduh une u pud ba ki la jrong kti baroh arliang. Kata shuwa ban kut noh ka kylla step, u Ivan Roman u rangïalehkai jong ka Chile u la ïoh red card noh ha ka minit kaba 45 plus 2. Kumjuh ruh shuwa ban kut ka kylla step, u rangïalehkai jong ka Portugal u Rafael Leao u la ïoh red card noh ha ka minit kaba 45 plus 2. Kumta ruh ha ka kylla miet ka second half, ka Portugal kumjuh ruh ka Chile ki la ïalehkai noh sa tang mar 10 ngut ki player. Katba na ka liang jong u Ronaldo u la shong noh ha ka minit kaba 46. Ka Portugal ka la ïoh ban thep kol nyngkong ha ka minit kaba 58 lyngba u Gonçalo Guedes ïa kaba la assist da u Ruben Neves. Ïa ka kol kaba ar la ïoh ban thep da u Bruno Fernandes ha ka minit kaba 75 ïa kaba la assist da u Francisco Fonseca. Bad ka Chile ka la ïoh ban pynïakhaid noh ha ka minit shuwa ban kut noh artat ka jingïalehkai ha ka minit kaba 90 plus 2. Katba haba phai pat sha ka jingïalehkai paralok hapdeng ka Germany pyrshah ïa ka United States, ka Germany ka la pynliem noh ïa ka United States da 2 la 1 kol. Ha kaba ka Germany ka la ïoh ban thep kol tang ha ka minit kaba 2 lyngba u Havertz bad ha ka minit kaba 57 lyngba u Sane. Katba ka England ka la pynliem noh ïa ka New Zealand da shi kol, ïa kaba la ïoh thep ïa kane ka shi kol lyngba u Harry Kane ha ka minit kaba 45. Katba ka Brazil ka la pynliem noh ïa ka Egypt, ka ri kaba don u Mohamed Salah, da 2 la 1 kol. Ha kaba ka Brazil ka la ïoh ban thep kol nyngkong ha ka minit kaba 7, kata lyngba u Bruno Guimaraes. Ka Egypt ka la pynïakhaid noh ha ka minit kaba 11 lyngba u Zico. Katba ïa ka kol kaba ar na ka bynta ka Brazil la ïoh ban thep da u Endrick ha ka minit kaba 52 ïa kaba la assist da u Raphinha. Ha kaba u Endrick u dang mih madan stad ha ka minit kaba 46, hynrei u la ïoh ban thep kol noh ha ka minit kaba 52, kaba la jop syndon ka Brazil ïa ka Egypt da 2 la 1 kol. Katba haba phai pat sha ka jingïalehkai hapdeng ka Argentina pyrshah ïa ka Honduras, ka Argentina ka la ïoh ban thep kol nyngkong ha ka minit kaba 37 lyngba u Lautaro Martinez, kata lyngba ka penalty. Bad ka Argentina ka la ïoh sa shi kol ha ka minit kaba 54 lyngba u Giuliano Simeone ïa kaba la assist da u Lautaro Martinez. Katba u Lionel Messi ha kane ka jingïalehkai mynta ka step u la sdang da kaba shong bench.